Roy try ngidap siya da kami sim jong jisu kumen mengina wonon biang shri yang ke jong fi limba kani ka program jong ko potnet bangi nget siya yo mat sibun ke jingker ku limba kini ke jikai ki bangi wara limba kani ka ktien ke jong play ba final san shisha ha ka jinya lenti ke jong fi ba utrai hey ba kani ka ktien ke jong play ai ba kan long kata ka jing shai ai ba kan long ta ka sharak ha ka gm ke jong i we pi we ba kani ka singiru ngidap da ka jisu kumen hey be laban don kat bangi ha kani ka studio i posto bantai ba kumjori i posto molong hey bengi yo banyak let banyak keren limbang ni ketien ke jong play but hoa akan ni kesengi kan ni ke topik ke bengi ai kerteng kumnung in le ha bakiwan ki thma ha ke gym ke jongi na pensiong no rem ya kan ni ke topik na ke sti jong pol skin officers na no ban re de khat be supporter ter ke bekran chpang ke atiar ke jong play but akan ni kesengi in le benti benya begini pet ke we pa ke we ke atiar ka jingmut jong kini ke atiar bakan long sha ka jingkur ku ha ka jim ka jongi badak ni ka pong shukwa ban kalino ni kong i pastor molong ibran bat ngi ha ka jaka balai upolem utho tik ikini atiar ta ha ka shti sikina officers Kublai shibun pastora ngi sukmen hagani kesungi mo ye don lang kumni ben yo ka banya mir jingmut bat kumjur khamtam banya kren shapangani ka phang ka bala ai ngile kumnu habangi don padangki ma haka jingem jungi gi breu ngi don bon ba kitma ubat upol uwanra haka balang episode sabawan ka thma shwa ba pinlej banya sha ka thma kumnu ba pinya da yala de na ka thma ba haka jingem jungi we pi we ngi don bon tli kitma don kitma ktien ro hayeng teng ngi don kitma ktien habangi ekran te we ru pai ktien ngi le kumnu ka don kitma ktien ka don kitma haka kam banya kini ya ka kam ka don bon ba tli kitma hari upol hang ni ukuran kadai gatma ka bakan jaman sim bat kumbang chi hikai ngi ji ong mo hada don katma katin te nong kong sap sama phi waju juba phaka por bitar ai por ya la de na por vida bitar vida kran kami katin thala thalain sudah na phi te onda vida la perkhat pat vida kran haban kran hada kata kacing kran ke jong phi pat kan long nong rim no la da phi kran pat ha kacing su tho habadon katma katin lada thma jong ko tapi ha perkhat atau ko ka ngong san ne banu brio mo tengi kumno bangin la ngidon bai hangi katma hari hangni pat upol uwanra chapang kani katma kabayade hak bakenja men sim lane ka bahaba wan ki jing hikai ki babun rukam lane ki wan ki doctrine jongani ka perthai ka wan sedang ban hikai ban pen ki no ya ka nongrim jong jinget jong pi kumno pi de banle but bele you cha episas shaba kuma mene pilakli bele upol ukraini kani tamta cha episas ka finda pet ya ka episas kade ka jaka am kalong border mengalak ban ong fin Ephesus ban lek she Europe kalong jan nama kade ka bakuddo jang Turkey bat nang ta kidon bun ba kita ki leng ki bajulek cepo Europe she Athens mo shabangan puli ya kalong ka ba nrio jang ka shti nong Ephesus ni haban tip ya ka kam jang ki apostol nama hang ni ka batai shapang ka jingat lenti ka jong upol ba unpoi ya ka ban ang ya ka ktien Pindapet haka lenong kaba katnyo pinlap bo pol udan hapo Ethen kata kada hapo kasnong Korin hadin tau poi po Korin ru bat hapo yalap haki tu ki jaka hadu ka poi pat kajingnya bishar bat udan uni u briu u bakerteng u gailo pinlap ya kata haka dekot kaba kat saw lenong kaba kat pra bat u ong kumni syapang kata kajing bishar ong hanrenga ngamla banya sa hakata ka benta syapang ka ktien bat ki kerteng bat ka hukum jongpi bot ukran sepang ki jiu namar kini ki wanra ya kani ka jing bishar ha ugailo uang ba lada ka ide bat pi ngamla ban bishar namar khamtam wa ni lightly ka ba uang manganumla bangan bishar manga namar uang ngamda sutho ya kani uang ada kadai ka phang ka ktien ka kerteng bat ka hukum uang kata ka de pi le hi ma pi namar ba upol ba ule chen suno ka benta ka jong u ka de be ulung sa synagogue bat fina pule pat ha ka de khot ka ba kat kendai ka juk hi ka lenong kat pra upol menta hajingwan pai ka jung sha Antioch but na Antioch upoi sha Ephesus ka Bible ka ongom ne tikile wan sha Ephesus but la eno sa yaki hangta hanre uhi haba ula lejrung sha po ka synagogue ula peninia haki jiu fi upol kane ka jinglek ka jingrung ka jung upol hapo Ephesus but ulek ki hei ki jiu kendo lang kata ka synagogue Kasana kok kadai ka jaka mani ne ngalak ban ong fi ka jaka ya kenduk lang jong ki bangai jong ki jiu kam ne ka temple pat. Ka temple ka laban non metang Jerusalem. Han rehman ka jaka baki ki don ki bu ya ka synagogue. Namar
Lada ki kwa banora ai ka jingknya ki haban le Aisha temple. Hada synagogue ke dehai ba kia plit ya kata ko hukum mania keren sepang kata ko hukum sepang ka kerteng ke jong ublay namar haga testament berim mengilap Jehovah Shalom Jehovah Rafa kum ta tar ki keren sepang ki jingmot jong kita barobot upol ulek namar hapa korin udang sedap ya keren ya kata bat ulek chakanero bat u eno kita ki belek lang long eno si ki bangat hale dala de ulek rung baik saki synagogue ya kaban ya keren ban batai ya ki syapang uji su henry tangkatu nepor usa angta ka bible ka ong haba kite kila ya kerpat yu bansa kham slam umtre kene de ka first johnny jong paul ba ulek but usa tangkatu nepor u khlam tre ya ka bansa slam hangta but ke ka bible ka da batai hang ni ba yu paul ngastrat hang ni ong henry ula bidai kene ka ketin bidai kam de ketin kasih jing syaro mentang yongi ula lek no hande hari ong ula mi no nangta But haba ulami no umi pat so way pat uban keren ban ra ya kan nongrim juga jinget sha uji su bat uta uday u Apollo. Bat ka jingmot jong Apollo hi agak tin Greek mot ukon blay. Pi Ephesus ki jumani ba ya u kon blay. Bat bunsin ki jubo ya ka kerteng ya ki kon ru Apollo. Apollo kamdai ka kerteng jong ki chiu. Iben ka kerteng Paul umdai kerteng jiu. Paul kadai ke kerteng jo ki Greek. Handai ki Jew ki ai kum Saul kum ta ter handai kam dei. Upanyasno ialah de banlong bat ki nomor udai u apostol ki gentle upanyasno senon lamba bo pen kelai ke kerteng jong la de kat kum ke kerteng jo ki ba kinya pediang. Dei nama kata ki Jew kim da sutenat yu Paul nomor yo ibo pen kelai ke kerteng. Bat une Apollo ru umdai u Jew de ru ke jingmot jong u de kon u blai. Bat une Apollo habo udan seta uhikai yang sepang uji su henry ke Bible kalau batai syai pat feda pulih yang tu ba datip bahai ke nongrem utip ya ke jingkai jong Yohanes nong penbaptis nama udil ajudai usenran jong Yohanes nong penbaptis utip bah henry hakum kata kapor ladon pat hapo Ephesus kita ki baladai nang ta u Aquila bat ke Priscilla bat ki kat ya nu Apollo ban hikai susu sepang jong Jesus Christ mo kihikai maki but hakata ka por kalnong ka bakat kendai ka Bible ka batay bahaba u Apollo udon hakoren but upol onda ulalait lang bay kita kipang kiba shaneng ulawan sa Ephesus u Apollo da kwa ban ya kendo yau Paul but upol but Apollo ki trai bha ki kini ki benta Ephesus korin nama ki di marjan na lada pipet ya ka Bible sedien tengah map hang tu adin pin i ka jan bha but lada upol udon sa korin u Apollo dan Ephesus kia pihak bekum dah ada kim kwa bania don lang namar ka don ru kinda de ka doctrine namar u Apollo ru umka ban pendam buat hapo jong upol bat kata kawan ra babun sin ke pihak hanre upol pat upat jukan persya de kata udah domnya ka balang koren ru ang meno baong ba uta jong Apollo uta jong upol bat uta jong Kaipas meno ba kham krau ban kita ma udah wan ra kata upol pat umen ra ka jing per wat la ka don ka jing shirut Ngai kadon ka jing ya ka bamia sutu jingmut handai kamut pat bekia dom pat iwe kata ngi don kaman sutu hagini gisngi ngila bania dom para brio ha ka jing sutu jingmut jongi handai pimla pat bania dom ya ubreu ne ya ka breu ta serta ban ben bu nut pin ayu tet jing tang i but onda bu pol ulalai arsian menta kila don ki senran ke hangta kila don ke ki senran hang ta fin stuna fin de pule ki ong ladon ki senran bat upol ubu ya kan ke jingkeli kan ya kita ki senran ki ba Apollo ula abasa ya ki ong pilayon em ke jing penbaptis men sim ko ken par fin sulung ngo kan ke jingkeli upol upat jukeli han no lat no ha Ephesus belai don kam ban keli ya ke jing penbaptis men sim ko sya bangin suntu syapang ke jing king atiar ngihap suntu sya ngila don em ke jing penbaptis jauh men sim ko nama ladang ngimdan ni kaji penbaptis mensim bakoi nginjuking ATRM kam don jingmat ngihap bandon syai mensim bakoi bat ngin sesuatu yaki ATR ken ke bangin sekian ala ngalit den batai be syapang kathma bau pol keren kai ka jaka ka background jaga pesan ngihapan suatu bau pol hakane ga yu bau poem udah keli wang pila pediang ne mensim bakoi kila dai ki senran pat ngaso mentaru kane di jingkeli yang ibaro ngila pediang ne mesti makhoi ngila da bion em ka jing penbaptis mesti makhoi pi teng em ka jing ya dom iwe kim ki Kristan
Hana ka jingkli ka bakraw pareng para Kristan ka deba ngila yo na em ka chipan baptisma se bakoy. Namar hang ni upol ukeli ya kita wong bat uda ong ya kibala long senran kibala shem u wodo ong pila pediang ne em mensim bakoy men ba pilang ngai. Kene di ka jingkli ru ya barok salensar ngalaban ong ifikum ki Kristan. Ngila pediang ne em mensim bakoy. Namar klemo mensim bakoy nganget ngimla ban king ya ki ater ne kumno pastor. Kaya marba kita kiba mani uru kin haban mani ha mensim badaga jing shisha teladang im don yu mensim bakoy. Takamut kabakan jado kamla am pesumu bahayu belai. Namar kabakan jado hi ka sa be bakan jado kumbo pol tho eksti ge jo. Mo shaki nong rom to nong ba pra ka khot ka ba san ro mo ti pule ni ka por. Inya poi shata sha kan dia ro mo. Ketin jublai ka ong ba namar kita kibalong kat kum ka do. Kiamut brai tagi eke iru jong ka do. Hanrei kita kibalong kat kum mensim ya ki eke iru ki jong utau mensim. Hani ka kran shai lada ngidang dehi ki bakan jado ngidang dehi ki bakan ja perthai. Telada ngidon ha ka perthai ta ngim don jingada. Tadeng ta ngin yada kumno habawan kita ki jingele kadai tang lada ngidon yu mensim bakhoi. Ada ngidon yu mensim bakhoi ro ngidi kita ki bangi yo ya kata ki atiar ki jong blai bangingin ya le ya kata ki jingele rupol kran ni kata mo wong ba ka jingele ka jungi pleng kam dei ka ba kan jado te stoem ka jingele jungi kam dei ru ya ka do ya ka snam wong ni ha ka why not to long fi gi ba klan how try ba ka bor ka jing klan ge chu kamot ngi hap ban klan how try da ka jing klan ge chu ba ka bor ka jing klan ge chu ladam tan musim ba khoi ngim la ban klan Lama klan. mar ka babel ka ong ga ta mo om da ka buj om da ka bor do man sim tangi don kam ye ni ka bor ga jo man sim da pol ukran ka taro na la ban le ki baro da uta bo pen chat bor nga kam ka kran you jesus christ ba ka bor ga jo man sim ba khoi te ka ba po jo o tadeng ta u ai ru ye ga ni ka instruction hang ni mo to kieng no iging kieng atiar ka jong blai baro bapila ban yeng persha ige buit thap bu soitan kamut ngi haban kieng gitu ki kieng atiar ka jong blai daga bang ngi haban snothu ye kataro kom kita ki bobot you jesus christ bangi long ru ki sipai ki jong trai tadeng ta bu sipai u haban long discipline u sipai u haban kongo u sipai u haban ngai kat baong unong yalam o komandar ma mo ko ba tin jublay ka ang mo pol pen kan ma mo yuti mo tigil to ga shiti ga ba ar ga jul no ba ar ko balai ka ang ma mer na margata to shash tom bat nga kum usipay babha u jesus christ dan u ba pen so sat yaladi de kini ki ak jong ni ga jingim habu let yelet ma knang bun yo pen so ba yauta u bla tung sipay u ba babal ka kran hang ni ba Wei Kristan udai ubala syajit. Ba udan ha kata tim ke jong trai. Ba haba udan ha kata tim ke jong trai haban ko ngu yu ta komanda. Kababal ko ang bangi haban syashtam marba man la ka singi ke gatma ngi haban syashtam kum ki sipai. Ngi menta gatma Israel ma. Haba gadan gatma unu sipai bola ban yo ban relax. Dan biya gatma de. Hablong ready bila dam long ready kita gila siat. Kita gila ther. La ban yap la ban do e lo jong jingem. Ani tin jublay ka ang ni bangin syashtam kum usipay babha u Jesus Christ. Dan ubak penso sat ila demo agini gi jingem boleh le thama habadan ka thama kadan gi jing so sat tadi inda habadan ka thama kadan gi jingele tadi inda upol ukraine ka ta ong ni hapan kieng ya tagi jingking atiar ke jong ublay baro daga bor ke jong mesim. Pastor Kindiat pastor ba pila keren. Nak mau haga testament berim abu David umur ile thama berkulian. Lapan kieng ye u kata ki atiar ki bakan jado jong sol. Umla taman yang bania itu ta. ya hab hiro Kiar fit ta. Namar boleh kata kam dei ka atiar ka ba ublay u kwai u bon kieng. Ublay u pen kre ye u kata ka atiar ka balong sting. Boleh hablik tam hi dal de santli ki mau. Barudan kutu jing shat mau. Bu uladon lupa u. Hari kita ki santli ki mau ulai tam na wa. But udah pen kre ya kita ki santli pindah pai du kita ki jingking atiar. Pindah i ke baka keren especially ki dan ki santli ki benta. Jong kamet ke jong ubreo. Ba udan kaman kieng mo. Ke baka keren ya kata. Baru David haba ulai ya le pada u ele
udah ong kene me wan yang apa menele ringa wan yele me haka kerteng utrai ta Fikiran ni kata pastor ngakan mau ba. Jisu ong baka jingkit jonga, baka lengkor jonga kalau ngaba jam, baka kalau ngaba sting. Kamut au trau ai ngi gini ka atiar am kam dega bakiang bo pi menne. Ka dei bi ka atiar ka sting. Ya ka ba ngi dei mangi gi bayale andre ngi shu pong ya kata ngi shu don ya kata andre di utrai we le ma ka jonga. Kadai kata. Kumau David. Paul Ukraine ru ikata arkorin shipau de pastor ong ba khot basau namar ki atiar kita ki jingele thama jongi kimlong ki bakan jado kam dei da bakan jado ban kia kadai ko sting pa har kene ko sting pa lam ka ba shong kia palat bani ka jing kia bakan jado kata ke kadai ka jing pher pat abar hangni po balang episodes bo ulai uang je ki dap mun sem khoi lada pimpat dei palayo pen baptis mun sem khoi pimlo but kumno ni pen baptis mun sem khoi ki tip tang jing pen baptis jong u yones tu u yones u pen baptis ha ka kerteng lai we gen Pi, namar boleh lai we yang represent ya ublay dah. Represent ya ke kerteng ke jong blay kerteng kupa, ukon, baru men sem ukon. But kebemut lapanya serim ya lade baru ublay. Namar ublay wah par tahu ya brio, ke Bible ke batai, tahu ya ki hak jingla serim ke dur jong ui. Baru ubri udono ya kata hak por bo uhap hak pop. Ya ke jingnya serim hak dur ke jong ublay. Handoi haka jing pen baptis ngiwan biang ban pen yasrim ya ladi. Uang lada pimpat yo kata pen baptis biang fidu musim. Dia kata kidon boong don kamu pen baptis arsian. Kadai hang ni kan. Hapa ke Bible hak dei tang haka kamu apostol no bukan kendai. Begini ki beri lada pen baptis. Handoi la pen baptis biang yaki. Namar belai kata ke jing pen baptis nongkong jongki kalong baik baki kimpat sutau. Kimpat tip ba. Sudah kaniam gerukom. Ki om belong senran dong kampen pen baptis. Te kilek siya kacing penbaptis. Berbun baru. Lada penbaptis kli ya ki jihin kai baptis kim tip eiruem kim sutui eiruem kim tip menolak penbaptis. Dei namar kata. Sutu iru mesti makoi. Kim sutui mesti makoi namar boleh kacing penbaptis. Fik wat ujisu kumu brio. Habu ulakha. Ban identify la de bat balong bat ublay. Kacing nasrim ke dur jong ublay. Ulai kacing penbaptis. Bat ke Bible kau hangta mesti makoi wanda. Kaple ke benar. Kaple. Kalau kum juru yang ni. Pingin lah mencing kat day nama kata mo bagi pulih ke kam apostol long ke history jong ki Kristen ki pe kon skeba ki kwa ban i bangi de ki bangai ke jayu ha ki lebek so ki syapan men saw kelaman fi ke long kum juro ban kamela de bangi de Kristen ka sukba hare ke kam apostol ngi haban pulih ke de ke history ke de nongrim balabo Baru Paul wang ukuli ki la ada penbaptis na ya pi do men sem bakoi pi la yo diang ne yo to men sem bakoi bai la ada penbaptis ka jingli ka bakra ko dei we pi we ki nong pai do ni ka por nai kran ka jing penbaptis balang jing baptis jo no hada ka jingli ka bami kong hadin jo ka jing penbaptis pi la diang ne men sem bakoi la da pat diang yo men sem bakoi ka bamot pi pai biang so trai nong trai ngan le ke ibong ka tin jo me but hadin jo ka ni pi ka taru ki nong len tang kharal ngon Kiwan biang, baru Paul hadir juga usutu ke porban nengkong, pida pulih kam apostol, kipa up ya uklam la ban up, uklam song. Ke Bible ke batai, kila kerpat bon sa Islam re ulai pai no. Hari kalau nong ke bakat kendai, pida pulih ke Bible ke batai, hang tu ba ulasa umba arsnem, hadu arsnem, dekat bersipau ke kendai. Namar belai ban hikai apa episode, kai kini ke episode 4. Kini ke episode 4 pindah Pulih pa kita cakap pau, hakal dong ke baar ke balang ke benengkong do ikini ke city ke bau try, upa ke deh hakani ke balang. Episode. Namar hak tu kopor, ngalaban ong ni fi, nampak Jerusalem ke center mentak lapo isya Ephesus. Ke Ephesus kalau ada ke center jongki bangai. Namar baling ong fi kalong, banwan se Asia fi wan lang tuhi, balik si Europe lo kalau lang tuhi. Kasuk. Tekeni kalau dia pang paling jongki Kristen ya ke bakin syong. But kaniru ka day ka jaka baki brio ka jingle mentor ka jur pelat. Cimani berita. Fita pulih kalau nongkat kendai pin siya mang tuhi. Ba kibrio ki datangi kata ka kitab jingle mentor jongki ka ba syongdor kumba Sanpo wajar. Sebai rupa. Pin siya miya kata kalau dekat bakat kendai. Ka syongdor hadu kata. Kamu kibrio waktu om tang kata kadon ka jingkai ka ba crown nomar kadon sekali ka belai. Belai dayana. Kadon hang ni. Hei hak testament berim ke Asyera. Kadon hang ni kadai na. Palman ki bru kadon kam. Nama kani kadai ka blay ka bakurku. Ya ka kamai kaji.
Kerku hakayok kon. Barok kilet ya kaban mani. Bat kene kadon haduk mentan laki wei pat ki kerteng. Kadon bat kaba upol ba upoi syak tu jaga kham tame uhikai yakini ki khar arngot bar ki wei pat ki bawan lang asnem kal kene kala pen ki yakini ke jinglong kristan ha tu jaga. Bat haduk bakini ki brio ki eno yak tu jing kamai spa jong ki da ke jinglek mentor. Ngala ban ong ipi ko mamangilo siya mo. Nginget bahai ke mentor. Nginget bahai ke bakadon iyo. Harang ngimlala nget jadi kata kum kristan ro ngida usiar bahai la demo tep yo bi yo kumta don ba syaik ni don ba ice new yang don balik kumta khang ni apa episode kadon bah katakan. Kani kedai ke hapo episode. But hape da puliru episode kedai ro ke jaka baka city ke ong ba kiwat kidawan kinong yalap ro. Namar beli kani ke ba kiyo ke jikai no po namar ki klantas yu Apollos Henry hadin jong kata pat kita seman ki apostol bawan. Namar kilas tu baga dong rim joki nung kong okay ngilap pediang yu Jisu lamba Apollos kabiang bu Apollos wera yu Jisu. Henry kroman se kejing sana ke. Dia kata kabiang mengilalong Kristen dah. Aingu yu bleng ngem dekelan benya no no. Halangi hapan ya jela desa kejing penjanai. Amen. Sa kajing penjangim la ban sakut kajing kai jong Apollos lani hakwe kaliang di Apollo hi ne di Apollo hi la dam S nama ka S kawan hadin uni kun ble dei nama kata ki suto bakila asdang ban tes de wat uji suru abau thai ka siti kan ka balang udah yero namar ki dat tunjuk yet laki dei ni ki apostol kalong kum juru yang ngi hakini kisngi batungin tunjuk laki dei ni ki syakri ki jong play kum nong tunjuk lang ba batip ya ka tien lang ba sutro bakini gi kai ngi kat kum ka ketien but kani ke background but nang ta ha episode kedon ke jing khairu ke bajur bhana makade padeng da Padeng. kitiar ki bapoi na po Europe ken sibon manta da ki jahaz ka sange ang to nang to bersakit da ki kat lieng mo bong kata ki kit nang ta kamut ke jing khairu ke jur bha kecing le bertofina kan mamet hab ka business ta kadon datang tang yong bales new ice new ki bun palat nong papit kot nong le kata kali kecing ka mai ka bejur palat bat kini ki kristan ru ha kan ga jaka kadon bah kata kecing ya tiang kan yo ki sales new kan ngisha kumta bat dei nama kata upol hab utho ya kan ke city sekinong episode udah penbet ya kita bat datang ki pule bedel nong ka bandrio ka po be sebekut Hana pindah pe lightly gilenong ka banengkong ka baar balai upen itu yang ngi ki banget kumno ngiwan sa kajing kalabombat ngi dei u au kres la batai de kum ngi dei kita ki mok tin palang masterpiece jong trai ko da batai ya kita hakini ki lightly gilenong haba poi pat haklenong ka ba sao u batai kumno baki banget ki de melong ka we haklenong ka basan u batai sapang ka bangin kitiano na kajing yok tia ka jongi ubatai ro syapang ka sing kha ka long yeng ka long sem badai ban long kumno bat kham ta ma ka long ka basa man ngala skip no ikata ka long ka basa ong ba Ukraine kumni ka khot ka ban kong an pule mo ong ne namar kata nga unong sa bendi ha utrai nga kerpat yapi banya kum badai ya kata ka jingkhot da ka balakot yapi da ka jing sngoret da ka jing jamnut baro da ka jing ya sha slam da ka jing sha paralok hi haka jing ye da ka bale minat ban bat ya ka jing long ka wei jong men sim haka jing khom ka jing sok pi usabatai pat don ka wei ka mat bat wei men sim kumbala khot ru ya pi haka wei ka jing kerman kata ka jing khot jong pi wei utrai ka wei ka jing nget ka wei jing pen baptis kit veli wong mentak wei jing pen baptis lala pi pule kama apostol nong ka khandai biala asatu kan makidan arsin te pen baptis ki uang kamdai ketu pen baptis nengkong kadai kini kecing pen baptis akerteng blai kupa blai kun bo Yesus Kristus blai musim magot berkata pilih kecing pen baptis lang ba pisu tu bangadai bopop ngadon kam kecing kala ka bamot ngadon kam ban pai bangakwa ban penisrim no ya lade hakata kecing tau kecing utrai ke bula tau ngan nengkong kan ngalit ban ngam ya lade sa kata ko bangalit ban kapat namar habang ngam sa ko ke bamot ngan kupno ya ukris hakajing im jong hai bo pol wan rai kata Galatia lai artinya buat habu Ukraine ni kini hadin kini ubatai ru wang saka balang la ai yakini kijing ai ubatai yakini buat pol habu la da hikai kini ubatai ka jing yang betmai ukres usa batai kalau nong pesan bat usa poi kalau nong ka henry pada hadin bo batai sya shikurim
ubatai ke jing dai bat ki khon ubatai haba pilai tray bat abakut no ubatai ka problem apa epesas badan ong kan ma apa epesas kidan babon maki mamani ke daina kidan babon ki badang le ya ka montor kumno pin laj kumno ban laj na ki brio Hikai bakla. na ka jing hikai bakla Jingit bakla. na ka jingit bakla kum ta ter ki ban bon ba haki kini ke jakade nama kata la ngipet pat mentah ya kini haba ukran ong ne banai pastor la pule mo ong ne naba ka jingele jongi kamlong ya ka snam bat ka do Henry yaki hima yaki bor yaki nongsen shar perthai jong kane ka jingdom bat ka jingbam man bat kenja men sem haki jaka baneng pin so pelang nem pinong Henry yaki hima pi upol upacukran persya ka himaro kini de ka por sen shar himaro da ukraini ka himayo ukraini ki bor yo ukraini ki nongsen shar perthai jong kane ka jingdom bat om tang kata ukut Jingbaman. haki jingbaman bat kenjaman sem haki cakap baneng ukran dia ka waipat uklam kran shu yaki kebadai ke kenjado ubatai ke tingin ya pet akan ni kapor nganget pastor ini ke pet lang hak ni kapor ke ka ba ka thau hang ni nganget baro ngila ban sutu bora bola jukan ka jengle ngim dai ka snam dai ka do Henry yaki hima yaki hima ta kai ke jingmut pastor hima Abang ke hima kamu ke government ni. Mdai tak kau ke government, riki hima fi yang tu ong. Kamu mut ki bon bah kita ki hima ha kata ke perthai ke bagan zaman sim. Ladangi pet naduk basdang. Ha ka por ke ba u Lucifer udan hang tu la ong iu ba udai u basen syaru te. Mo uba kidon kita ki hima ha kata ke por. Kini kita ki hima ki ba mdai kita ki hima bakan jadok. Kini ki hima ki bagan zaman sim ya ka ba ngi kumno ba andau la hap ba kita ki sim ki lengok ya ka jing hap ka jong u syaitan u Lucifer tadi hing tangi ba kini ki hima kla don lupa na do mensyua kim dere ki ba don menta ki de ki bla don lupa mensyua ba kita ki hima bat kita ki jing senchar ki principalities and powers Tamut kini kita bela don lupa na do mensyua begini kita bela hap lang bat u syaitan kan. Hakata ka jing hap ke jong u. Begini ki bot lang no bat u. Bat de heng ta kata ka de ka principalities and powers ka bela don lupa na do mensyua. Mdai agi ksut hendai ki jing hikai bakla, ki jing sensyar bakla, ki jing syalam bakla, ya ka bateng teng ngimtip. Tadai tangi hap bandon igini ki atiar panile ya kita. Kalau gigi ksut ngilaban be kerteng Jisu. Dagi jingpang jistom ngilaban be kerteng jong Jisu. Tadi kita hang ni epat ngilaban kieng gini ki atiar. Ya bang nyale epat gini ki principalities and powers gini ki bor, gini ki jing char, gini ki hima. Nama hang ni kumba story yang kerteng Jisu. Makini kila adam ngai kerteng Jisu. Kumene tu gailu orang antre ban wan ban ni kran sepanggi kerteng. Ho yakini kesni bang ikran ni ka kerteng. Ngala ban on piwe bepedro. Lada ngayang hastage ngadoi be kerteng ublem dan badam. Hari ngashemi ka kerteng Jisu bobon betul. Pigalong ni lada ong Jisu, lada ong u Jisu ubadai tang u unohikai melilai. Lada ong u Jisu udai tang profet melilai. Henry lada pi define te u Jisu dewai tenta telatut. Latut. Kada kata. Nam kiki bang idua hakerteng Jisu latut. Hakerteng ublem dan badam. Fini babon kiri crowd ong hikai Jisu ki pediang. Babon hi kum ki Muslim ki ong Jisu dewai ni kino terlupa. No problem. Henry ban define pada kata ban peni ba u Jisu dewai. Ban pen syai ba u Jisu dewai entah tegi lai tot lot. Latut lo. Kada kata. Tadi nama kata ba hakani kena ngayor ke jingmut pastor kadang klan sepangane ke hima. Pi kumentang ngidon hang ni apo ngin sutu ispang ke jing tri jong ke hima. Ngidon hakani ke jela ba ngidon ki sordar snong bat ki ramba snong. Kini ngidon kabor haka snong ka thau. Henry yaki ban la ai sanat da ka hima. Pi handi ni mangata hang ni ka ong shwa Henry yaki hima bat yaki bor. Ngam kran makini ki dai hari nga shu ai ka example bangin sutu nuksa. Ba kumnu ketrikam hang ni ang kong siya la panitu ba ong don kay hima kini ke hima ka aya kata ka bor bat hakata ka bor ki mi ki nong sensyar perthai jong ani ke jingdom giba yaki jingboman ba kejaman sim haki cakap yes. kini ki nong sensyar ki long ki ba kumnu
kiba don ke jing bomman kan orang rak biang tisen mo kadon ke hima ka ba aya ke bor badlang ba kata ke bor usen syar bat uta ubasen syar da ke jing bomman Kalau ni tak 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 kini ki level gila bel. bat finde ken mau ru haka gospel Matias khat ar ba ong ba tok su mo umi ulik shimbiang so nyo kemun kadon ke jing pe ong ba kam bomman pikate ka kambe ka sepang ke jing bomman bat kani nganget be yang iwi piwi em kadon hakaning ka por menta ya kani ka bangila panong fi kanong rim jong ka jinget jongi bar kani ha kawan kata ya kanong rim ka jinget jongi em kumno ba ngin yale persya ya kata pi menta ban habopang dawan ngi duai be hakar teng jisu ka biang hari menta ki wan pat kini ki jinghi kai kumbai pastor bena ki babon ba ki jinghi kai ki barung ki bawan nakadiang bana kamon jongi saki yeng ki jongi tingin le kumno yaki ban dia le bat ki ni hab ban so ban nengkong kadai kajing pan baptis man sem bakhoi bat udai man sem bakhoi uban sa ai yangi ya kata ka atiar kai mangila ban kiang hanre bola do man sem bakhoi sem bakhoi te on sai kai yangi te sepang kita ki atiar kini kita ki atiar ke bangi de kumba udebet ukram sim bai bro kita udon kajing shat mau har ukram sim bro santlik mau hang tu utep ba uno mau ba un sem ba un dei udah tip tu ya kata kan no sien ban pansat try ketiru ngangai be udebet unum bet lam da dei try ba pan bet dei de kalau kum juru yang ngiru hang ni hari la patai hang ni em ka define em la define ba mangala ba no fi ba no jisu wan ban yalap ya ka himau blai fast do bu yang man kan sepang ka himau blai wang kalawan bat ngiru ngi yalap mangin sedon ka hima jong blai hang ni ru ka sedang don ka hima ka yo kan ni ka jeng mot syaitan don la ka jong ka hima ni haban so tu Musim juga sunyi. Kima gibedon kino sen Charles ke jong jong. Lala ka jong Ke jong. Lala ka jong. Ni haban so tu ya kata. Long bolong Government, presiden, prime minister, kedan ke cabinet, Cabinet. nang ta kedan sa state government, kedan sa local body. Na syaban poi local body kedan sa HDC, kedan sa ka darbar snong, kedan sa darbar yeng dama. Darbar kur te. Darbar kur. Ter kini. What in order kaya In order. Long ka ka bangiyo i penyat. Ka udan no dikini bat Dim halor du kan. bat tangu pol ubala uba define ya kini nak apostol barok. Namar upol uluk kala man kam start bani gini. Lali drung ru te. Saya kata kat perthai bagan jaman sin. Kan zaman senwar. Saya kata kawai bagan dimension kan. Aka koren mo apostol ka to. Du khat ar. ar kuring kelar. Ong ba ulak poi ha kata ha. Wong ngamtip lang kadon kadon na musim wong ngamtip man ngalapoi ka benta ka balai. Tu batai hang ni ya kini. Bat ubatai wong kani di bat upersutu pada kani kawai. Kan mau wong aklam keren ya kedok pada kesenam. Orang makan jenglet tu film dia kai. Ya kedua kesana. Dia kata kabemut nai pin sutu baik. Wat elek persyai para beliau. Kata ka dia ke bas bakladu mangi. Kata ka atiar ka ba ublay open cup yang ni kam dai benelek ya kedok pada kesenam kan. Kumbola kena korer kan ar konis pau. Katiar ke jingle jungi kemlong bukan jadok. Dia kebor ke jong blame perkelon kikut bascam. Mut kawan mai sini cakap jinglong rong ba juga jinget. Kebukuran po Efesus kalau nong besar. Kawan mai cakap jinglong rong ba juga jinget. Babun sin mo ko maflay lamprang. Babun sin kamkut te tang ha ka jing penem. Kamkut te tang ha ka salvation. Biflay yo jing penem la biang. Re ko maflay hikay te ba don kamro bandap da ka jing dap ka jong men sim ko. Don kamiru ban sha ka jing sha ilam ka jong men sim ko. Mabali dingi sakut sa ka jing penem kalong bagi dang long kena mo sha kenting no. Terau pol Ukraina ka jinglong rong ba mot hang hab musuh tu hab wan cakap ka jinglong rong ba Tak kirang ba ro balaban ke atiar. Klung tamla ben ke atiar. Berkin bu nong bu jong David ru kirang ba sudah ki buat. Berkumjuru tinggi isu tu kata Jinglong rong ba ha sim kan. Ini i menta am kamdan te ka jinglong rong ba. Mabulsin ki bru am ki kwa i ka jingpenem ki kwa rai ban san pat. Ban san pat kata ban long janai pat kata bun sim kwa ko mafil akramen ya po Efesus ki breg ada pen baptis ka jing baptis Yohanes rek kami obdiang pat ka jing pen baptis yang sim ko babun sen ki breg am ki ong lo ki long kristan the dai kam ka jing dan pat ka jing pen baptis ka jong sim ko bun sen ko pastor men lam prang ro po Timothy mo to cha shitom nam nga ko mispai ba Jesus Christ babun sen ngim la ban cha shitom mabalik ko mikran pastor men yang ko musipai am uklet no ki jong berthai uklet no te umpen sosat ila dia kita ki jingmut rai up ya ka jingmut ka jong pendap be de ke bu ong te u komandar jo pat bol sen ngiru am di hab sutu te ko mang yang ide ki sipai
Kini sipai ke jong kures but impersosat ada di ki jong ni kapurtai. But isngap be je ki bakatin ke jong blekran but menta kata ke duna sabapalan. Tadau bulsien kirung no te kum kini jikai kirung no bagi mlai ru banyada. Fi kawai na kadao, fi sutu nong kapasa, oh lupa ni ya. Fi tongan pen fi kindal ya kan ka benta. Upo lu kalabamon hakalenti Damascus. But utara upanitu wang ada Jisu deh. Yo po kurang dek sol. Direct deh nga sutu menu keren deh deh. Mau menu ngap persita mo wang ada Jisu meme persita bae. Hadir kata lah sutu wang atara me kwa ayu mangan le. Pishun matau Jisu wan keren ya fi pastorang. Pila ong yang marsan wan keren Jisu ya pi. Pila isngap prai ya kiwe ki pastor. Pinang kini pastor le pajakan Jisu. Ngale keren Jisu. Direct deh. Ada pisau pala pa utrai. Ya kai ka ba ulabo renti ju ya ilat na kata jing bu renti ke jong. Uang kelet sapa Damascus ngan sapa. Ananias. Ananias pin lap betah halon khandai ta pin lap show Lap show way. Uni Ananias upat khampa uang sapa Petros. Na yo nes upa lo ni mem bale hikai ya upol mo pol di besarong. Soal di besarong udah keren apa Filipino. Nga di Hebrew ni Hebrew udah kok pa hata ila dia. Tip soal suto beli utara Jisu kendo enga. Haru Jisu ulai topa di Ananias uni di ater jonga. Nak bantagi gentle. Mengkelek keren. Kelek penbaptis itu. Berkat nabi ulai benang beli man senondo Petrus. Om tang kata ban ngilap ru hadin kata ingin pulih dereng. Mengilap ru udah lek ban song ru apa Arabia. Pi pindah pulih kalau nong kabasa wang tu wang. Dekat banung kong wang. Ngakerpat ya pi banyat kum badai ya kata ke jingkot dah ke balakot ya pi yat uang kita yat mana ni pi bubon bang ni hang ni kisngi yang paling imla man king atiar nggak kalah pemut mentah kesngi lah saya nggak yat no teh Kolong lidar. lidar Kata ke mamdei. itu upol sutu ke jian nanti dia kata perkapi Cornelius wandu angel jeng belai dah angel belai pada uang ngam lah makan meklikot di Petros pi kebemut Order baik ublay fit givi yang ni yo i angel devi skap situ ini nur. Terus menul tiar dei mengimbang ngila i angel ngala i Jisu. Baik ni hikai ki dei nama kata haba ulah hikayam pen kan mau ni hari kan mau barok pidon ke jingkot. But hak kata ke jingkot pihak banwan in order ban king yaki atiar ke. Atiar dengan ong pi mentah kalabamot ngalaking try Jisu ai ngata atiar atiar perkat pi balai vite ukuran upol apa balang episode kene bemene por pisdang pi kali nomor berita ha episode ulah song sunon so Arsenal banikai la perkale pi wikai be kini siata wikai hadu kata bakinum baklaken nomor balai hey babon pisam ka jengjot kabon Badai yang tak mau bukan rupa mende melong usyakri batang sibit. Kereta. Anda mecha bah. Persutu ya kata. Mungkin dia kata so como Jisu te fila ora kata in order am terau Jisu ru Ukraina kata gospel jong Yohanes nom khatsan mo hey buang tu pi shim la jit nga re nga ngala jit pi bang la thung pi ba phinyo ban lei ban siso baru so jong pi long ba ye ne musin am komentar am ko fi ong Jisu la jit te musin ki kwa no wod no re ki klet par bu Jisu ang thung But berapa tung mud rekaman sesuatu baru so rekaman jadi Habi ayap. Tapi kita jeng tung marsen tung rumit habai Mi te habai Dia tahu pol Ukraina te. In order ke. In order Ukraina in order. Babon sen nangi am mentah tangkan ni kau bang ngi remno hakane ka himadai nama kata kiju kinong ruang ki berwai nanta ublay kiju kinong ruang pertai. Kiju ki beriu ki balik cek jeseng ki bam jushat dalik cek ki mo ki tamasa jong ka pertai ki lek bershat. Namar balai kimpat ngalak banong ipi namar padap do mersem bukhoy ta. Pi bandap do mersem bukhoy dam ngahap lek cek simpen baptis ngayo mersem bukhoy. Bo mersem bukhoy dam ngayo am uhikai shoy yang ngaka banong kong do balai cek jing duai. Ngan duai ngan dap ketien. Kat pelong yang bangan sutu bangan san shwa ka ketien. Mud ap tung sya ka. Ap tung shwa ka. Lara klam tung de klam poi ra ka jero. Dei namar kata ngisen ni am habang ikran kini ngi perkat ang berarti pastor nang doa kerteng Jisu beno Kata kan kun skebada mene bakran beno be kerteng Jisu ba pastor mene ong bi kini kam dei tangka kaba ong ka kerteng handai hang ne kawan kata ke doktrin namar ngi don hang ne ngi mentah hapo jala jongi
ngidon ke doktrin jong kajing long Kristen. Ngidon ke doktrin jong kajing long kasih kan. Telarang ngi bakla em teng ngi milai lang no kan. Tengim su thu su kanu badai bat kanu kabam dai kan. Kumenta kumu Kristen ubalangai hau Jisu. Habai kon mi yang perset nen yang kar. Pitang serdap pingai no. Hang ta ka wanda. Pingai no. Pisau ka kemat. Pite sayong ne mo Telai. telai Berni. berni la ne tut tempo ya te. Kata ka pini yo. Pisau ka kemat pita da ka syun ka. Hang ne asai. Kamut ayo. Fi kaning ka wanra. Namar kata pimla manong dustur. Kamde pun dustur mo ka to. Kata kamde ka dustur ka dila ka jong ni village. Wan ka jingmut ka dustur. Hari ka to ka de ka jinget na. Doktrin. Ka dokterin ta ngi pat ngim su thu kan. Kada kata. Kadai kata kan. Man ngi mix lang kan. Ni klek lang Klek no lang. kan. Ni klek bon ki jingi kai kabam dai na ka tin ka jong blai kan. Tadai namar kata utrai wong king no yaki atiar baro. Kamut king no yaki jinget baro ta jong ah. Lara pimpat king lun usa batai pat ka hei badai man king ta. Namar belai kan mau ni don ke hima udon ke bor. Ya hak kata ke hima upen ke bor. Buat utau balapan ke bor usdang basan syar. Buat kecing sensar jong udah beda kecing baman kiba kenja. Mensim haki jaka beneng. Spiritual. Kabamut fikran me sepang ka beneng. Hari kamdai ka beneng. Ulah keren mengikran me sepang ka beneng. Hari kamdai ka beneng. Kata ka di ka bamatam ba mentaru kawan ka yang iba bon. Ngin habban ya pait ba ya pang kata ka jinget ka jong iyo Jisu. Namar hatu ngilanget purayo Jisu. Ngasusi ngan ong ifi habang apay ka way na ka interview nga laban kran na ka jingslur. Ani ka jaka bo way na kinong duay ong baki Kristan ki juan pa duay. Nga bo kani ka jingkali. Kini ki Kristan ki bakum no. Namar kilalen no hi utray. Hoy lara ki debe yakin nyam dong ki ngam dan ero emban ong yaki. Haringa klan yu Kristan ha kani ka por. Kani ka de ka ipo episode ka jiya namar kidon kidong le motor ra. Kidan ki blay dayna ta ban kerku. Kata kan. Long basusi long gini rukin pastor namar belai kidi ki kastani ki belai. Ban papet. Nemen papet. De kata ta ki lara pimde Kristan pile pidama pidon ha to ka jinget. Ha. Mo kala ka kasong ka jinget jong pi. Hada yang kran ni ki bade Kristan. Kristan kan. Kata kan. Kata ka de ka jingkali. Maka nong rem ka jongi di kan ka ketin. Ah kani ka ketin da. Te ka mo pimdan de ka to ka jingking atiar jong ka ketin ka jong blay. Mat klam su thau namar belai. La sulong kum tekitu benongkong ngabe kendo polong pidi senral. Layak cuma betul musim khot yang ngim tepi ya. Babon da ngim. Kata kan. Mut ki rung no kini giji kai dia. Ngim don syuk kata ka jingi. Lada dei kum ta lada dei betip ya kaktin jong belai. Kan mi kiktin si trai ni kibreo. Kau numir. Kum ki Kristan si trai. Kum ki Kristan ngin le hi trai. Jadi Kristan meladap syadu men sem khot. Kau num dani ru ka ketin si ka ben mi nak sentur ka jongki. Umde shu tong suntur umdare rejing thor mi si. Nak jing thot ni kiti ki jongki bagi pen kam ru ben thot. Kau numir kata. Teng mo nga kan mau do ni way ang ana umde da to kakti bala son sharp do 666 na kita poi to ta. Ngam tip ya kata. Hanre nga sngo be kani kadi ka benta ka bo pol ukran nama episode am kado no e ka jingi jong play kloy palat. Uji suru uwan ra ya ka jing tuna jong kani ka Balang. Jong kani ka balang ong kadai ka balang ka ba. Dai tha no kloy ha ka jing e ka banang kong ka jong ka. Tenggini pe ji shu mo hakini ki tayo banwan. Nget mo pastor. Ngini pe iwe ki atiar. Atiar. Bar ka jing tho ha ka jing em jongi. Bat namar balai ngido na ka thma. Ngam tip pina na ka thma ayo. Ha tang ka we ha ka thma. Utau balai ban yele ya ka thma. U haban sung tho bondan ne ka atiar ken. Amen. Lada umdan atiar te le thma te la rem lupa ite. La rem lupa. Lada menta haka yeng jong pi don ka thma. Lada pim don ye ka atiar jong ka tin ka jong blai te kumnu finale. Lada ulok jong pi udi fi lek ben kran da ka tin jong pi thrai un kala antarai. Lada ki khon jong pi ki sakma thrai pi syukran tan la ka tin la jong la long hi ngam tharai ra. Te kumnu bangin kran ya ki ngi don kam ban kieng ken. Fi ong kieng ka mo ka syong hangi ta ban kieng ka man ngihap pulut por ban su tho ya utrai ken. Ban atrai ngan kran kumnu. Dengan ngit mo i pastor di Ukraine bahasa phang tu kun sarong oria. Ukpada ulatip ya ka atiar la jong. U ai bet.
utikna bu kon มุน pai พาย ngi bar bun kmi kpangin tikna lagi kon bakin มุนพาย wan pai tadai namar kata ngi artatin namar balai ngi klem kie ngi ki atiar la jong da tengi sushania no ke jingle bha ke jongi da ke jingle bha teng tengi mi ot ke bha tengi kerman ba kani di ke jing sedang ha kani ke sngi ngi lamprang kani ke topik ngai kani ke tuyo banwan ngi yo ban ya su thet chu ya ka ban pet chu man tang sing long chora ka background apa episode Itu introduction. no handa ho ngi su thu pi don akitma haragin let ya ka bangin duai nama ka jing duai ka de ka bor nama hinda pet ka ong hang tu da ka baduai hala ka sngi da ka jing duai ba da ka jing kerpat baro ha umen sim ngin let ya ka ban duai ngin kerpat ken ha umen sim ka jong utrai ngai IT ha ka ne ka pori pastor ha ka ne ka sngi banyalam yang ngi jing duai ha ka ne ka por mentah Ngilai keren duk menesh pangkata, but bagan mau ni kawai ladang ngilat syakat ma, klem ki atiar, kabamut ngilat dehi ki bit. Namara katma don kami ki atiar, tadeng ta ngenget butrai un ai fi kabor, nginde ruah ni kapor mentaba, dan pedeng jong fi dan katma ka bajur. Katma ki ying ki sam ki jong pi, katma ka mensim ki jong pi, katma ki jingmut jeperkat ki jong pi, kitma ki baharukom pi Shem la ne pi mat ngine duai ka ne ka por o trai un ai pi ye ka ta ka jing jai jai un ai pi ka ta ka jing sok ye ka ta ka jing kemen ba ye ka jing tengen na ka bor ka jong man sem ko man ngai trai ka khu fi ngine duai ka ne ka por ka menta try ni ka por ngai ngo eme ko pa ngio ban ye kren ni ka subject ka ne ka sngi but try ngada duai man ka khu blai ye ki baro ki bala yo sngo ni ka tin ka jong me but try don apring jong kiru try ki ba pang ki shitom ki badon ki thma ki barukom ki thma ki ba gi yeng sam ka jong ki thma ba po jong ki ka thma ki jing trai ki jong ki thma go try ki barukom ko kon ra try me tip me i me ko try ba ni ka sngi wan ra ni ki ji ka ko kon ra try ba ni ki khon ki jong me ha ba ki don ka thma begin job ye kita gitma banga duai ngada kar khu pi we baro banga ngai aga ne ka por da ka bor ga jong try bar ka bor ga jong sim ba ko ba pin yo pdiang ye ga jing tengen ye ga jing kmen ba ye kata ka jing light luit ha ka men sim ga jong pi ba ngai unong erap ba jan jong pi de try ba ka babel ka ong khmi khmat skilom na no ga jing rap ka wan na u try banga duai ne ka sngi ba mdei ta pi yo khia ha ka do ga jong pi na ha ka men sim ga jong pi dei pin yo khia shisha hagata ka ba shapo ga jongpi ba pin long shisha ki ki brew ki ba dap sha da ka bor ba do men se ma ko ba nga ngai apli asngau ne ka tien pinum dei ru long tang ki takino asngau hendra ki nong le ye ka tien namar la phim le ka babel ka ong ta fi shu kor no yala di ba nga ngai nga duai nga kar khu ye pi ba pin long sha ki nong le ye ka tien ba pin long ki brew sha ki ba kla ka ba mot nga duai nga kar khu ye pi ba fin yo pdiang shay omen sim ko fi le shaka om ga jing pen baptist o blain kar khu fi nga duai nga da nget ya ka kamba ga jong trai nget pin long ken kita ki shipai ya ka ban personal bha yo jesus christ o bolong gi captain jong fi nga duai nga kar khu fi baro ba nga nget ni ibet ya ka jing job ha ga ji em ga jong fi utrai un kar khu fi ya ka teng ga jong jesus amen amen trai kar khu fi ngen sai shampat ane ke episode kaman sawan la fi dang don ye ki jing don kam ha ki jing duai phila wan ru sha ka ne ka prayer center jong ka pornet ki don de sngi ba ar hadu se sa jan jong ta yo do khadoi ba jing don phila wan ngi yo ban ya duai nam ta jong phi ban chakri fi lam ba ka ktien ba ki jing duai blame ko khu fi sa sham pa amen